Ka Meghalaya SSA School Association mynta ka sngi ka la leit ban ïakynduh ïa u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma ban ïakren ha ki artylli ki mat, kaba nyngkong ka long ban shimti ïa ki SSA School kum ki skul jong ka sorkar ban pyndonkam ïa ka pay structure na ka bynta ka tulop ïa ki nonghikai SSA. Na ka liang jong u Bah Aristotle C Rymbai, u President jong ka Meghalaya SSA School Association, u la ong ba ka jingïakynduh jong u bad Myntri Rangbah ka sorkar u Conrad K Sangma ka la long kaba jop bad kaba seisoh, ha kaba u Myntri Rangbah un sa khot biang ïa ka jingïalang jong ki nonghikai SSA, kata kaban long ha ka sngi Palei jong ka taïew. Bad ha kane ka jingïalang yn ïadon ryngkat lang u Myntri ka tnat ka pule ka puthi u Sir Lahkmen Rymbui bad kiba dei peit ïa ka tnat pule puthi. Mynta ka sngi na ka liang jong ngi ka Meghalaya SSA School Association ngi la ïoh ban ïakynduh ïa i Honorable Chief Minister Sir Conrad K Sangma. Ha kaba ngi la ïoh ban discuss halor ki artylli ki agenda, kaba nyngkong ka long na bynta ban shimti ïa ki SSA School kum ki government school, bad kaba ar na bynta ban pyntreikam ïa ka pay structure na ka bynta ka tulop jong ki nonghikai SSA. Bad nga sngewkmen ban ïathuh sha baroh ki nonghikai SSA hapoh jylla Meghalaya ba ka meeting mynta ka sngi ka long kaba seisoh, it's a very constructive and positive meeting. And again, the Honorable Chief Minister in sa khot biang ïa ka meeting ha ka Thursday this week, ha ka jingdon ryngkat lang jong u Education Minister Sir Lahkmen Rymbui bad ki official jong ka Education Department. Namar ki dang don sa katto katne ki bynta kiba ngi ba dang hap ban ïa discuss. Bad katkum ka jingïathuh hi jong u Honorable Chief Minister ba ka file na bynta jong ki SSA, kata kine ki artylli ki demand, kata ka ban shimti ïa ki SSA school ban long kum ki government school bad ban pyntreikam ïa ka pay structure na ki bynta ki SSA ka don mynta ha ka final stage, kane ka proposal ka don ha ka final stage. Te ha ka sngi Thursday it will be more clear regarding our issues. Thank you.